Haka pa badu kuan badu mansiem bakuin kajing ai jong try jong Jesus Christ berkajing ia jong blay lam kajing slok jong mansiem bakuin ken don rengkat bat pi baro ko men ko prabi ki mau bana ki bangi i haka jaka ba per haka ni ki tain ki jongi balabu dakilong shua ki jongi yak belahir pateng nadu ki por jong u Jacob kumba ni i haka jing pule mentagsni naga kitab Genesis kelanong ka aba arpopra kadkhot shipaudu arpoar kebaong kumni kumta u Jacob ulakhi dang step perngap bat ula shim yau tau mau uba ula penlong sengkli bat ula thung mau bena yau bat ula suj umpniang hak clear jong ula ai kerteng ya kata kajaka ka Bethel hangni ni isai kedar bakumno kine ki mau bena kilong ki bakhui ki bakentang kiba kini kilong shua lese kilabu bansa kanam ka kerteng jong no re jong no klempep bakibu ikini ki mau bena kida suit kida share kida jer ka kerteng bakida duai kida para pirat tidena kata kandau kadai ka kamram jong iwe piwe bangi dai ban sumar yakino kino ki mau bena kiba ngi i bagi megdon la kalong ha kisnong gitau ha ki bri ki pra ha ki jaka jongi ha kanu ka jaka ka bangidon namar kilong kibukhui kiba kentang kiba kilong shua kilabu kerpang ha kane ka mas bukhui ngidwai kerpang nagbenta i Elizabeth Mary Siem Wallis Sanroy Marbanyang Damishwa Manbha Kharkongor Bad Kong Judith Umdor Bakirakhi kesni kha ke jongki nyai khublei kesni kha basok mukmen bad badap jingkar khu jongblei nagbenta jongki ngidwai baublei unang thesai kerhai ki jingai ai halor jongki hakliang kamet bagaman siem rengkat kinmen ki para himai pa bahing sembaro ngai ngu yo ble nam ta ki jingkar khu kerdo kibla ai yangi man lagasni rengkat bat i Sunita Khanayor baking sem Johnny John nongdhar baking sem bauble la kar khu kerdo la ai ki jingko jingkhia inang duai bauble nang da nang ri nang suma sukhari ki man lagasni magijing thmu babahajong ki baro kinulang hakaman bukhui ki jongble ngirwai gar pangru nag benta ukpa bukhui manang dan nokloi hakijing ko jingkhia nag benta idap kupar Regina lengdo Rishon lengdo Hillary Siem Dema Pisha Maulong Yan Li Nongrum Rani Lengdo Merkaying Sam Alan Bat Evelyn Khaluki Merkaying Sam George Glynn Khaluki Merkaying Sam Maria Baro Kenman Kipara Kibalan Kamlam Kijing Duwai Kijungi Mauble Nang Tesai Gerhai Kijing Ai Halor Jongki Bakibapang Wisdom Kinyo Kijing Koi Jingkia Bakam Kloy Kibakoi Bakia Kinyo Kijing Yada Jongblei ngidwairu nak bentak min siem kibla klano ya Icodius Kowel Walang Well Winley Karshing Priya Mary Karsimyong Francisca Nongklau Rabok Lang Nongrum Sherik Men Shooting pada baro kemen siem kibadang dan kamlam kijing duai kijungi mah kijing iye kijing snei ubleun aino haki ya kijing sugnen kabom jukun ngi pen bet pen biang lade ban priang ikni ki jingkar khu ke jongblei
dak basasisian ngipan ma yala ki jong ki lai kilat ki jing klot ki jing duna briu jungi baro nga phla hauble bren bor baro bada phi ko hanman ko para banga lalai pop sibone dak jing perkhat bada ki tien dak ki kam bada ki jing lai kilat dak jing lai polat jonga dak jing lai polat jonga dak jing lai polat bakrau e jonga namar kata ngakarpat ya kamaria bukui kabayasa katai suti ya ki angel bukri kui maria phi ko hanman ko para banduai nak banta jonga how try ublay jongi ublay bren bor baro ni snai yangi barandala ma biki pop jongi onialam yangi shikajing em bom jukon ko try to isnai ko grace to isnai ko try to isnai tong ni duai ko blay me ubah hakajing penret ilade jong kuan jong me lapan khibyang yak berthai kabalakalon to ai hekipai ringai jong me yakijing kman bakhuan khnang bai yakito kibamalap kanthat nakajing long brau hakapop men ai yakiban kman hakajing sok bom jukon kerkhu kerdo ablay cekenran yakene kihinman kipora kikhun kikti kibalawan rai kene kijing tmu bapera kaduan dupat bakhui bakantang kijong me yak barakhe kasni kha to nang these kijing kerkhu man la kasni ya kiba ai yak jing snongu banang yarap makan pham yaki banang yo bun kijing ai yakiba pang kibastom kerpang yok pa bakhui Pope Francis makindono hak dai pedang kijing ko jing khiak bakham kloi yak bakoy bakhia to da turi to semasuk here ki man lagasni yak men siem ki mala khona shilade to ai no haki yak jing suk nang ka bom jukot dau try jing Jesus Christ khun jung me uba em bat sansarang kat bat me ha ka jing along ka we jung men sem bakhui we blay chu nom la chu nom